Haduk kat sangut kibriu kilaya bat shpongut kilaja ngai. Hadin bakawai ka bos ka bakit ikinong le thok shong kurim. Kala khongpong shakawa ka bajeliu ha Pakistan. Hene kasngi balang ong uhe ka kenhun ajing yarap. Lingba kalat pathai kubor. Kane ka bos ka kit yakumba alpusan ngut kibriu. Bat haduk menta lalap din ki khat saw teli kimet yap. Le thu bakate kanong let kurim kadetang maka ka badang im. Kat haduk menta. Kane kanong let kurim kalalat na kajingma. Batla suma reka haka hospital ha Gilgit. Benrap une uhe ka tenat ajing yarap. Uhe pulit ka than unait alam. Udah thu lingba kalat pathai kubor. Nakabuang ba utay unongnya ula penhestet bahaya kakali. Kaba unya adin ba umla syu bante lakam. Maria poy hapok kawai ka jaka kaba kongdong. Kabala penlong ikane ka bos bakan hap syapok kawa kaba jeliu. Kalong ying jong unong let kurim kalalet syapon jap. Haka jingjengai kaba palat san spa kilometer. Nakabenta ka jingat thok syong kurim. Here hadin bakiwan pai kane ka jingja bas ngausi kalawan ja. Kijingja aksiden hasura ki baju wanra eka jingyap ka babun kibriu. Kide ki baju jia kha ha Pakistan. Haka bakilat jingada kimlong ki babiang. Kajing hika ikinong nya kali kalong ka baduna. Kajing sniu jong kilenti surak bat namat kijing penhestan. Haduk kat sangut kibriu kilaya bat shpongut kilaja ngai. Hadin bakawai ka bos ka bakit ikinong le thok shong kurim. Kala khongpong shakawa ka bajeliu ha Pakistan. Hene kasngi balang ong uhe ka kenhun ajing yarap. Lingba kalat pathai.